Kane ka jingjia kaba la jia ha ka nongbah Shillong ha ka dei ka taïew kaba la dep, ka la rah shisha ïa ka burom jong ka jylla Meghalaya, khamtam ïa ka burom jong ka jaitbynriew Khasi. Kane ka video ka la long kaba viral haduh katta katta hapoh jong ka ri India bad shabar jong ka ruh, kaba pyni ba ki briew kiba sah hapoh jong ka nongbah Shillong ki dei ki briew kiba la nang la stad bad kiba la shai ha ka jingmut jingpyrkhat, khamtam kiba don ïa ka burom ka akor kaba bha. Ka jingshad jong kawei ka tourist ha Shillong kaba dei ka foreign bad ka jingïada jong ki paidbah sawdong jong ka, ka la pynmih ïa ka jingïaroh kaba khraw bha ha ka lyng sawdong jong ka ri India bad shabar jong ka ruh. Namar kane ka pyni ïa ka jinglong jong ki briew hapoh ka nongbah Shillong ba ki dei ki briew kiba la shai ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba don ïa ka burom ka akor kaba bha, bad ka pyni ruh ïa ka riti dustur jong u Khasi ba ki long ki briew kiba don burom. Ha ka por ba katei ka tourist ka shad ha kane ka jaka paidbah, ki briew kim shym la pynthut lane kim shym la pynwit ïa ka, hynrei ki la ker sawdong da ka jingtip briew ban ai jingïada ïa ka, ban ym don mano mano ban pynsniew ne pynjah burom ïa ka. Kane ka jinglong ka pyni ba ki briew hapoh jong ka nongbah Shillong ki long ki briew kiba nang bha ban burom ïa ki riew kynthei, bad khamtam ruh ban ai ka jingïada ïa ki nongwan jngohkai pyrthei kiba dei na kiwei pat ki jylla bad na kiwei pat ki ri. Lada ngin peit ha ki rynsan social media kiba pher bapher, bad khamtam ruh wat ha ki national news kiba la kham paw hapoh jong ka ri India, ki briew ki la ai ka jingïaroh kaba khraw shisha ïa kane ka jingjia kaba ki paidbah hapoh jong ka nongbah Shillong ki pyni sha ka pyrthei ïa ka rukom leh kaba pher ka jong ki, kaba long ka nuksa ïa kiwei pat ki jylla bad kiwei pat ki ri. Kane ka jingjia ka pyni ba ka nongbah Shillong ka dei ka nongbah kaba ki briew hi ki ai jingïada ïa ki para briew. Ka pyni ruh ba ka riti dustur u Khasi ka long kaba burom haduh katta katta ïa ki kynthei. Ka pyni ba ki Khasi ki long ki paidbah kiba don ïa ka burom ka akor kaba bha. Ka pynpaw ruh ba ka tourism ha Meghalaya ka la long kaba kiew shaphrang bad kaba la ai jingmyntoi ïa ki paidbah. Ha kane ka juk social media kaba mynta, kano kano ka jingjia kaba bha ne ba sniew ka dei kaba saphriang stet bha ha ka pyrthei. Kumta kane ka jingjia ka la saphriang stet bha ha ki rynsan social media kiba pher bapher, bad ka la long ka dur kaba bha lane kata ka positive image jong ka jylla, khamtam jong ka nongbah Shillong. Kane ka jingjia ka la ai ruh ïa ka khubor sha ka pyrthei ba ki nongwan jngohkai ki long kiba shngaiñ hapoh jong ka jylla Meghalaya, bad ki ïoh ruh ïa ka jingïada kaba pura na ki paidbah nongshong shnong. Namar ngi sngewthuh ka jingwan jong ki tourist hapoh jong ka jylla ka pynïohnong shibun eh ïa ka jylla, bad ym dei tang ïa ka sorkar, hynrei khamtam ïa ki paidbah. Namar ka pisa kaba kine ki tourist ki pynlut ka long sha ki hotel, ki guest house, ki kali kamai, sha ki guide bad sha ki dukan kiba pher bapher. Kumta ka jingwan jong kine ki nongjngohkai pyrthei ka long sha ka jingïoh kam jong ki paidbah bad sha ka jingmyntoi jong ka jylla hi baroh kawei. Kumta lyngba kane ka jingjia kaba la saphriang stet bha ha ki rynsan social media bapher bapher ha khmat jong ka pyrthei, kan sa pynlong shuh shuh ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiba dei ki nongwan jngohkai pyrthei ba kin sa wan tuid sha ka jylla Meghalaya. Namar ki ïohi ba ki paidbah jong ka jylla ki dei ki briew kiba la shai ha ka jingmut jingpyrkhat bad ki dei ruh ki briew kiba don ïa ka burom ka akor kaba bha. Kumta kum ki nongshong shnong, to ngin dang ïai bteng ban pyni ïa kane ka burom kaba bha sha khmat ka pyrthei, khamtam ban burom ïa ki briew kiba long ki nongjngohkai pyrthei lane ki tourist, kiba long ka jingmyntoi lane ka ïoh kam ïoh jam na ka bynta ki khun samla bad na bynta ka roi ka par jong ka jylla hi baroh kawei. Khublei shibun.